Kawei ka longïing kaba don hapoh ka Shangpung Hamri Ohthem, Ri Bhoi District, ka la shah bam duh da ka jingpluh jong ka ding, haduh ba kan da ingkhong khait lut ki mar ki mata bad ki jingdon jingem kiba don hapoh jong kane ka ïing. Dei kaba sngewtynnat ba ka long ba ha kane ka jingjia ym shym la don satia kano kano kiba mynsaw. Katkum ka jingïathuh da i trai jong kane ka ïing, i Kong Isala Ksiar, ïathuh ba katei ka jingjia ka la jia mynstep 6 jong ka 5 tarik u Jylliew, ha ka por kumba la shiteng eiei. Bad i la ïathuh ruh ba im don ha ïing ha katei ka por namar ba i don sah miet sha jaka bylla. Hynrei hapoh ïing la don iwei i khun shynrang iba don ka jingduna ki dkhot met, bad ha ka por kumjuh ka jingduna ha ka bor pyrkhat pyrdaiñ. I Kong Isala i la pynpaw ba im shym la lap bad tip ïa ka daw ba la pynlong ïa ka ïing ba kan ing. Hynrei katei ka ding ka la bam lut ïa baroh ki jingdon jingem kiba don hapoh ka ïing, kiba kynthup ruh ki jaiñ ki nep, ki kot ki sla bad kiwei kiwei pat ki tiar jingpyndonkam. U Secretary jong ka shnong, u Bah Donroy Ksiar, u la ong ba mar ïoh jingtip halor kane ka jingjia mar mar u la pyntip sha ka tnat pulit Pulit Ding bad hadien ka jingïaleh katto katne por ba ki la lah ban tem noh ïa kane ka ding da ka jingwan poi jong ki pulit Pulit Ding. Shuh shuh u Bah Donroy u la ïathuh ba na ka liang jong ka shnong ki sa shong pyrkhat ban wad ïa ki lad ki jingkti, ka jingïarap na bynta ka longïing longsem ka la mynta ha kane ka apot. Kumjuh ruh kyrpad ïa ki nongmihkhmat lem bad ki tnat sorkar ban peit na ka bynta ka jingpluh noh bad ka jinging jong kane ka ïing. Kane ka ïing kaba dang shu dep shna. Te ka ing ka por 3:20 minit. 3:20 minit kata ka jinging jong kane ka ïing. Te ka ïing ruh kaba dang dep shna. Te nangta ka jingmih jong kane ka ding naei naei ruh ngam lah ban tip. Te na kata ka daw nga sngew lyngngoh ma nga kum ka trai ïing. Don tang uwei u khun uba don jingduna. Te nangta u thiah la ka jong ka kamra. Te ka ding ka mih na ïing shatei. U thiah marwei, te Te nga pat nga leit sha ba bylla sha ïing ki briew. Te nga sah miet ha ïing kita ki briew kiba nga bylla. Ka jingduh kaba jur bha, kaba bun bha ka jingduh. Ngam lah shuh ban ñiew ïa ka jingduh jong nga. Kaba ngam lah shuh ban tip. Naduh ka jaiñ, naduh ka sopti, naduh ki jaiñbah, naduh ki jingthiah, naduh ki jingdonkam baroh ka la ing lut bad kot bad sla baroh. Kaba nga donkam. Ki jingdonkam jong nga kaba bun bha ka la ing lut, ngam tip shuh. Hooid, ki la ïa wan kito ki rangbah. Ki la ïa wan ki rangbah, ki la wan peit ïa kane jingjia ne hapoh ka shnong, hapoh ka ïing jong nga. Kwah jong nga te lada long, lada lah te ka mut ba ngan ïoh biang ban shna ïa kane ka ïing ba ngan shong. Pat ïa ka shnong ka thaw ruh ba kan isynei ïa nga ba kan ïarap lem ban pynlong ban pynshna biang ïa kane ka ïing jong nga. Hangne nga dei u secretary shnong jong kane ka Hynñiewtrep. Te mar ïa ïoh jingtip na kane ka longïing ha ka por lai shiteng lai saw san ta hi. Mar mar ngi la phone pyntip sha ka fire service. Hooid, na ka liang ka office department jong ka fire service ki la shim khia, ki kloi ban wan wut wut shane sha jaka ban pynlip lem ïa kane ka ïing kaba la pluh hangne shnong jong ngi. Te kaei na ka liang ka jingkwah jong ngi na ka liang ka shnong bad shai ka long ka don hapdeng ka jingsngewsih kaba khraw ba dei ne i kong mo ba la don hapdeng ka jingshah pluh ïing. Hynrei na ka liang ka shnong ngim lah ban ei, hynrei da ka bor jong ka shnong ngin ïa pyrshang ban wanrah kano kano ka jingbha lane ban wandur ha ka imlang sahlang ban pynbiang khamtam ïa kane ka ïing ba ngin nang ïakren ha ka komiti shnong jong ngi ban ïa shna ka ïing lashai lane sngi ngin shim noh ka rai jong ka dorbar shnong ba ngin ïa ïoh ban shna noh ïa ka ïing ban ïoh ban shong ban sah. Namar katkum ka jingtip na ka liang jong ngi ka shnong ba ine i longïing, ine i longïing im shym la ïoh ei ei shuh, la ing lut. Iwei i jaiñ tang ban phong, im don tang ban phong hynrei ba ka long ba sngewsynei bad ta ki khun ruh kiba don ha ïing ruh im lah, im dei ita iba bit ba biang ha ka jingbor, ha ka bor pyrkhat pyrdaiñ. Hynrei ngeit skhem U Blei u ïada ïa i, la lah ban pyllait noh ïa i na ka bynta kane ka jingjia kaba sngewsih ha kane ka longïing. Kaei kaba kwah ban kyntu ka long ba na ka liang ka shnong lem bad kane ka khubor ngi pynshad sha ki nongmihkhmat ki jong ngi, sha ki office ba dei khmih haba dei bad kane ka jingpluh ïing ba kin sngewbha ban ïarap lem ïa kane ka longïing kaba don hapdeng ka jingduh noh ïa kane ka ïing hi baroh kawei bad jinglut jingsep jong i hi baroh kawei.